Sa shisien pat na ka liang Good News TV, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program kaba kyrpang ka jong ngi, kaba ngi ai kyrteng Wan Ban Mane. Ngi ainguh ïa U Blei ba la ïa pynlah ïa ngi lyngba kane ka taïew hi baroh kawei, ba ngin wanrah ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka program. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang kaba im jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step, halor ka phang ka jingkhang ba la plie. Nga la pynshong nongrim na ka shithi Paul sha ki Korinth, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 9. Ki ktien kiba ong kumne: Namar ïa ka jingkhang kaba khraw bad kaba donbor la plie wang ïa nga. Namar ïa ka jingkhang kaba khraw bad kaba donbor la plie wang ïa nga. Kane ka long ka phang jong ka jingpuson ha kane ka sngi, kaba la phiah na ka phang pdeng ka jingïaid lynti bad U Blei. U William Carey, u nongshem ïa ka jingtrei mission ha ri India, haba u la ai, u la pynsngew ha ka balang ka jong u ba donkam ban phah ïa ki Khristan lane ki missionary ban leit sha ki jaka kiba ym pat ïohsngew ïa ka gospel, bad khamtam ha ri India. La ong ba ha kata ka komiti haba ki ïakren, uwei na ki pastor rangbah u la ong ïa u William Carey: Shong ma me, ko samla. Shong, wat nym bun ktien. Kam donkam ïa me ba men pyrkhat ïa kata, lane ïa ngi ban pyrkhat ïa kata. Haba u William Carey u peit ïa ka ri India, u ïohi ïa ki 50 lak ki Muslim bad ki Hindu kiba im ha kane ka ri. Bad la ong ba haba u peit ïa ka ri India, u ïohi ïa ka jingïaid lynti kaba jngai lyngba ki artylli ki duriaw kiba khraw. Hynrei u William Carey u la shim ïa ka rai ba un leit, ba un wan sha ri India ban ïalap ïa ka gospel. Ka daw kaba u la shim ïa ka rai ban wan sha ri India ban ïalap ïa ka gospel, ka long namar ba u ngeit ba U Blei, ha ka jingpyndap jong u, ha ka jingïalam jong u, un thaw ïa ka lynti, un plie ïa ki lad ki lynti, un plie ïa ka jingkhang ban pynpoi ïa ka gospel, ka jingpynim ka jong U Blei, sha ki mynsiem kiba kordor kiba don ha kane ka ri India ba ïeit jong ngi. Bad la ong ba na kata ka jingngeit, ka jingsngewskhem kaba u William Carey u don, ba U Blei un plie ki lad ki lynti, ki jingkhang jong ka jingim, ka jingangnud jong u, haduh kine ki sngi ka ri India ba ïeit ka jong ngi ka dang mad ïa ki soh na kata ka jingngeit ba skhem jong u. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8, ka ong: Nga ithuh ïa ki jingleh jong pha. Ha khmih, nga la buh ha khmat jong pha ïa ka jingkhang ïa kaba la plie, te uno uno ruh um lah ban khang ïa ka. Kata ka long ka jingkular ka jong U Blei. Ki jingkhang kiba plie haba ngi ngi ïaid bad U Blei, haba ngi ngi shim ïa ka rai ban ïaid bad U Blei, kaei kaba U Blei u leh? U Blei u plie ïa ki jingkhang na ka bynta ka jingim jong ngi. Kaba kongsan eh ka jingkhang kaba U Blei u plie ka long ba ngin ïalap ïa ka gospel, ba ngin ïathuh sha ka pyrthei shaphang jong u. Kata ka long ka jingangnud ka jong U Blei, ka jingkwah ka jong U Blei, haba u plie ïa ka jingkhang na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad ha ka khyllipmat kaba ngi bud ïa U Blei, bad haba ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, U Blei un plie ïa ka jingkhang na ka bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. La ong ba kane ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki Korinth ka long u thoh sha ka balang ka Philadelphia. Namar ka jinglong jong ki, U Blei u la sngewbha eh. Na kata ka daw u la plie ïa ka jingkhang ka lad ïa ki nong Philadelphia, ki Khristan hangto, ban ïalap ïa ka gospel, ka jingpynim U Jisu Khrist. U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin leh kiei kiei kiba khraw, bad kiei kiei ruh kiba lehse ha ka jingpyrkhat jong ngi ki long ki bym lah ban long, ki long kiba pynsheptieng ïa ngi, ki long kiba pynduh jingkyrmen ïa ngi. Hynrei kiba kum kita U Blei u khot ïa ngi ban leh. Kiei kiei ki bym lah long. Shisien pyrkhat kum ki briew lehse ngi ong kata ka bym lah ban long. Haba ngi phai sha u William Carey, haba u ïakren ha ka balang kaba u don, ki ong wat pyrkhat, ka bym lah ban long kata. Hynrei ka bym lah ban long ha u briew, ka long kaba lah ha khmat jong U Blei. Ka jingkut lad jong u briew ka long ka kabu ksiar na ka bynta jong U Blei. Paralok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, nga khot ïa ngi ha kane ka step, to ngin ïa ïaid bad U Blei ha ka jingïaid lynti pilgrim ka jingim jong ngi. Te un plie ïa ki jingkhang ha ka lynti ïaid jingim jong ngi. Ba kiei kiei kiba ym lah ban long ha khmat jong ngi, ha khmat jong ka pyrthei, ki long kiba lah ha khmat jong U Blei. Kaei kaba don, kaba ngi donkam ban leh ka long ba ngin shim ïa ka sienjam kaba nyngkong da kaba pynkohnguh ïa lade, Trai ngan ïaid bad me. Bad nga tip ba men plie ki jingkhang jong ki lad bad ki kabu ha ka jingim ka jong nga. Lehse U Blei u khot ïa ngi ba ngin leit sha kawei pat ka jaka, bad ngim tip ngin leh aïu hangta. Hynrei ngi shu pynkohnguh ïa lade ha ka jingïaid lynti jong ngi. Bad lehse ha kata ka jaka kan don ka jingkhang ba la plie na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi. Ki don ki por ha ka jingim ka jong ngi kiba ngi sngew ba ngim don lad shuh. Ngim lah ban leit shadien, ngim lah ban ïaid shaphrang, ngim lah ban phai sha kadiang bad ngim lah ruh ban phai sha kamon. Hynrei kaba kum kata ka por nga khot ïa phi ha kane ka step, to ngin ïaid bad U Blei. Te un plie ïa ki jingkhang ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi ngim lah ban shemphang. Hynnin ngi la ïakren ïa ka jingangnud U Blei uba pyndap. Nalor ba U Blei u pyndap, un plie ruh ïa ki lad bad ki lynti na ka bynta jong nga bad jong phi. Nga khot ha kane ka step, nga khot ha kane ka step ïa nga bad ïa phi. To ngin ïaid bad U Blei, khnang ba U Blei un plie. Bad ngin ïohi, haba ngi ïaid bad U Blei, ngin ïohi ïa ki jingkhang ba la plie, ki jingkhang jong ki lad bad ki kabu na ka bynta ka jingim bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Ka donkam ïa ngi tang ban shim shi sienjam, ki para mynsiem, ki paralok kiba kordor, ban ïaid bad U Blei. Bad ngin sa ïohi ha ka jingïaid lynti jong ngi bad u ïa kita ki jingkhang ba la plie, kiba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. U Blei un ai bor, U Blei un ïarap, U Blei un kyrshan ïa ngi lyngba kane ka sngi. Bad kaba long ruh ka sngi kaba ngin shakri ïa u, ai ba ngin leit sha ka ïing ka jong U Blei ha kane ka sngi da kaba sngew skhem ba ngan ïaid bad U Trai ha ka jingim jong nga. Bad da kaba ngeit skhem bad kaba kyrmen skhem ban ïohi ïa kita ki jingkhang ba la plie na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. U Blei un kyrshan, U Blei un ai bor, U Blei un ïarap ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. Ko Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai jong ki met bad ki mynsiem jong ngi, U Blei bad U Trai jong ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba me la ïalam ïa ka jingim jong ngi. Bad kumne ha kane ka step ngi don bad ngi wan ha khmat jong me. Pa ba ïeit, ïarap ïa ngi ba ngin ïaid bad me ha ki lynti ïaid ba eh ba kyllaiñ jong ka jingim jong ngi. Ngi wan ban aiti ïa lade kumne kumba ngi long ko Pa, bad shim ïa ngi, bad ïalam bad btin ïa ngi ko Kynrad. Namar ngi tip haba ngi ïaid bad me ko Pa, men pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, men ai ha ngi ka jingim kaba thymmai, men pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi, men pynbeit ïa ka jingduna baroh ha ka jingim jong ngi. Bad hooid ngim artatien ko Kynrad ba ha ka jingïaid lynti jong ngi bad me ko Pa, ngin ïohi ïa ki jingkhang ba la plie, ki lad bad ki kabu na ka bynta ka jingim jong ngi kaba kynja mynsiem. Pa ba ïeit, kyrshan bor ïa ngi lyngba kane ka sngi bad ki sngi kiba dang sah jong ka jingim jong ngi baroh. Ïarap ïa ngi bad kyrshan ïa ngi Pa, ba ngin lah ban ïaid lem bad me. Sngew ko Pa ïa ka jingduwai jong ngi, map ïa ki pop jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi dang ïa pan. Amen.